Rymphang. U khlieh duh ka MPCC uba dei ruh ha kajuh ka por dkhot ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ jong ka ri, u Bah Vincent H Pala, u ban sa ïakhun ïa ka election jong ka jylla na Sutnga Saipung constituency, u la ong ba ki briew ki dang ïeit bad shaniah ïa ka seng Congress bad ba ka result jong ka election kan kham noh liang sha kane ka seng. U la ong ba ha kaba sdang ki briew ki sheptieng ban mih shabar bad ban pynpaw paidbah ïa ka jingkyrshan jong ki ïa ka seng Congress. Hynrei katba ka tarik election ka la nang jan, ki la sdang ban mih paidbah ha kaba paw. Katkum ka jingïathuh jong u, dei tang ka seng Congress kaba dang khlaiñ ha baroh kawei ka jylla bad ba ka result election kan kham ïa shah liang sha ka seng Congress. U la bynrap shuh shuh ba ki briew ki dang ïeit bad shaniah ïa ka seng Congress bad kane ka dei ka bynta kaba kongsan eh. Out now. And at the grassroots level, I think people still love the Congress, still trust the Congress. That's very important. So I'm very confident out of 60 seats we are having and we are going to contest. I think Congress is the only party where we are strong in all the districts, be it Garo Hills, be it Khasi Hills, be it Jaintia Hills.